Hadin balayo priang yashibun ki jing ujor bat jing ud jing nam nak pajba ka thai nonglang halor ka jing bom sim khia jong ki nong trei ba doktor ka pit si ban ai jing sekri ka pakan na pantai ki pajba na kaliang jong MDC karam rajer ngam konstitusi ba bajok pongrob mana kasni arplai tere ku nailar ulahia dalarehi ban jurip ka tai pit si ha ka tai ki jing jurip utai MDC karam rai ula kendit ban lap ba i ba ka tai ka pit si ka thali sudah Hagbat tang uai ni kawai kanong trairu dan ratia, bat lew iru baga kamera jong doktor ru kathali berkang kedap, bat hagatai kepisi lesaki badan tang kinong pang klaim ki doktor ne kinos. Shushu halor katai kepenta UMDC garam rajan ngam ula penpau ya kejing sausi, banyo i bagatai kepisi kathali klaim ki doktor kinos bat kinong trai, bat hagajuk kapor long ru bau liyo jing tip bagi don ki doktor kibaya baya ban lait. Sya klinik private jongki kapal bu jing Aisyah yak piba ulang bu sapa lag jing tho sigi bor bahalor kepada berkene kemat kapal ketak sisa yak yap ka im jong piba ka jingwan jonga hangni mentasi ka dalam ka inspection yang ni ka PHC nga sosi ba ka jingwan jurut jonga ngam syam tang wat wei hne bandan but tang wei ru ban tang ban ayang ka inspection register ubrium dan Kapa sosi bah kalong hado kata ta bang itang kinong pang sudah ndai ngami ire wat tang doktor hang ne tekane kalong ka ikai kapa sosi hado kata ta bat ngar kumju nga satho syaki bor ki bahaneng bahan kentu pat hoi kot kum ka jingtip jonga ngayo aku bor ba bun ki doktor menta ki PHC ki bun kam bakin tau ki klinik private lajong bakin lai hendrai kane hakaba ki la yo ya katulap na sarkar Hatu se kindang don kam bakin bu kita ki private clinic na jang bakin let kiwi ki yo ki bahap kani kadang kathan to ong ma phila da don kano ki emergency hang ne mano ban kit kli yakin ong pang jang ni kadang kathan